Ningkong ngamla klem da ai koplay ya kinong kershan ki baju kershan yang iman lagapor bat ki subscriber bat kinong page hi baro ki baju page ya ki video hagani ke channel koplay shibun naga batajok hi baro bat kaburam baro kale chapi ki baju kershan yang iman lagapor di hagani kapor kabam tang ngakwa ban pentip chapi ba ngindon biang ya ke competition hagani ke channel ka jongi bat ngindon ya ka singing competition de lada don na pleng jong pi ki bedon sap hagaban ruai de snoba ban ya shimun talang hagani ka competition bat kumju uru ya ka ba punya share lem shaki perlok ki jong pi ki bedon sap ya ka ban ruai bat ya gani ka competition sedang no na du ka arp hutar jong benai mi de lada don na pleng jong pi ki bom shai ki bom sotho ki bakwa shushu ya gajing shai tingla bu ya number phone hagani kadur phila ban phone phila ban kali jing tip nangi ban ngi kloy ya gaban penshai shapi bat lada pimpat dep ya gaban subscribe ya gani ga channel ka jongi alam ka jing kershan nang banginang yo men sim hakili yang baro bangi trei leng ba ka jing kershan jok ki pat ba de koblai shibun in sa pentipat dadon ka ai